ka jingtep wot na ka benta banjit economic mat sya ka dorbar yeng thau ain keri India ka Lok Sabha kala long haka khat khandai terik uyayong arajar pusau la ban yo i ki pai ba economic man bat kum juru ki kertong ki balawan ban thep ya ka wot ka jongki ha ka shlong parliamentary seat la don hadu nriungot ki kertong ki bayakhon ya ka ne ka election ki bakan thop ya ka NPP VPP RDA INC bat arngot ki independent Elections in Meghalaya have become aggressive. I will say that there are players in the political scenario that have become nasty, negative, no mutual respect. And it is this one party that has left a very bitter taste in everybody's mind. That is why I talk about corruption of the mind. Gone are those days where the state of Meghalaya mutually respected all political parties. We are at that stage where there is one very aggressive party which is just trampling on everybody else's opinions. Now that is something which we have to deal with in the state, and I will try my best to ensure that we eliminate this negative politics that we are seeing happening. Poking each other, pushing people to say regretful things. This is something which Meghalaya has not seen. And this dirt that they have brought along into this political scenario of Meghalaya is regretful. Very, very regretful. I have been actively involved in politics since I was like 8, 9, 10 years old. I've never seen this hate. Now that is dangerous because that is what is going to destroy us. Ma'am, how confident? Confidence. This is the first time I have fought the MP election. I will not say I'm confident. I will say that my team has worked well. My party has coordinated very efficiently this one time. Every soldier is on the ground. Every member of the party is actively involved in this garnering of support for the party. And if you ask me whether or not that will yield positive results, I believe it will, because every boot on the ground is aggressively fighting the hate politics that has emerged in the state of Meghalaya in just this one MP election. Kum ka party ni don ka jingkermen ka bakraw ka election kam tam habing snow gi kubor na keling saudong na dang step kibri kibala lek ban yang lain be kapor kintu san baji e kintu ka te kai we ka dak ka ba snotanat ba ba wala tharang shisha ya kata ya ka singi wat dei kata hilong ka dak ka ba pau jom kata ka jing thrang ka jing anrot jom ki ban i no ya ka jing kala ganika kenti Banaka liang jonga hakani kentim ta ada la ya ban pendep la ka jonga hok bad ka jonga kamram ya ban thep ya ka but ka ba kodor ka jonga bat ngadon ya ta ka jingkmi lenti ba hakani ka por kamta ki ba no snong ba i jonga shlong parliamentary constituency kinyami sakhamat ya ka ban le thep ya ka but ka jongki da ka jingkermen ba da ka jingkmi lenti ba kin thep nam ta ka lawe ka ba pernai nam ta ka jingeda ya ka ri ka je menru bot ka jala ka jongi nam ta ban penep sa ya ki riti ki dustur ki snap ki bakar pang bat kumju ru da ka jingtmu ya ka ban kentiu ya ka ri bat ya ka jala ka jongi
haki liang barok ngakan tu ya ki paj ba no song senong jong ka shalong parliamentary conference ya ka ba phin ya mi set rehem ban lej ban padan kam hok ya ka hok ya ka ba ka riti penyai kam jong ka ri India kal IFP lej sakmat ban ya thep ya ka bot ka ba ka kodor ka jong phi hoj ni yo I hai kini ki khandiat kanta ba ki nong song senong kila ya mi set rehem ban ya thep ya ka bot ka jong ki pan akmi lenti ba kani ka jinge jit ka ba ta kan wa ra ya sibut ba ki jing pha ki jing mentoi ya ka jalla ka jong I rok ko chen ke long bet man ka san snem te kede ka kamram ka jongi kum ki banyak song snong ki bala to ni kata ka benta bangin lej ba jet ekonomi mat dengan penpau ini ko ya ka jing sok men bang ada pendep ya ka kamram ka jonga ban jet ya ekonomi mat ban lej ban mat yang istesa Delhi te nakliang jonga kumu emily nasoba ketbok ketweng ya EMP ban sa job naga one long parliamentary conference but guru ya ka singkar pat ba kathong ba akmat ka ba EMP kin lai ban mikmat yang is dari kalong nak banta ban kentiu ya ka roi ka pat nang ta panisai ya ki jike jong pai ba ke bade jong ka jela ke jongi kata ketika thong ba matam bat lapan pau ya ka jingsongu baka isoburom ni ki pai ba jong ka konsensi borokuai ki bala yami ban laiban tap e ko buat ke jongki bat ngakat pa tu ka itu ki badang don halaye bakin yami ban nalaye mungkin lek ban tap ban pendap e ka karmam ko joki nang ba ninyo ban pen scam ya kata ka rai ka ba ni kum ki paj ba ni don na ka banta bangin pa I MP Sedesa Delhi ki kum ki nong song senong jong gari India bro kowe kani ketika lat ka bangin yo ban I ya ki snow ko jongi ta ka bang jet ya ki nong nikmat ki jongi ha ka bai de bat ki member of parliament hang thi ko ka dor barba ko parliament ka ba ketup ya ki sanspa sau pulai ngot ki member of parliament mandagesngi kum u wei na ginong nikmat jong ka jela Meghalaya ba bagi tip bagi election commission kala penbet bagi jing tebut apo ka one long parliamentary seat kade mandagesngi ka khat khandai dari jong April jong next nem arajar sau ba nagaliang jong ahi simet ke ying kesem ila pendep ya ke jing tebut mandagesngi aga ba kade dak ka ba ila yo ban teb ya kebut ha kade ka sengi banjit ya kinong nikmat kiba ngingin pha sa ka do barba parliament kum u MLA jongka Themri boy nang ni nanong ko na sungo ba ban kentu ya ki nong sok snong ru bangin ya mi bai ba na ka ta bangin thep ila ka jong kebut banjit ya kinong nikmat ki jong so ban kentu ya ki long ying ki long sem ki long kumi ki long pa ki khon samla ki bala khat fas nem cheneng makin yami pai ba amli ban konsep e ya kabut marka kidon ki para nong song snong gi jungi ki ba snojai tu ban lai thebut haka election la ga de MP lene ka MLA lene ka MDC khamtam ha ka MP election i bagi pai ba i khamduna ki be wan ban yami tendering ha ban pendrung kan ji kusutu ya ki pai ba ba kolong ba kongsan hadu kata-kata ba ngin thep ya lagi jong kabut ngin jit ya ki nong nikmat ki jungi bat kimat ki bakongsan hi habangi keren sufang ka parlimen habangi keren ya ka dor barba parlimen ki isu habangi jit ya ki MLA lane ki MDC kaya fair habangi jit ya ki nong nikmat sa parlimen hi kum kimat ki badang sateng jong jela ka jongi ban ya sat ha parlimen na kawanta ban pendrung ya tung kasih ha ka kanit ka bakra ka bede bat isu ban yo ya ka inner line permit lane ka ILP na ka sarkar pedeng bakan ai ka sarkar jela bat ka bakongsan isu gi bede bat kene ka jingya lenti jungi kum pat ba ka de ka jingkerdu kam kerdu jam ka unemployment kumno bangin wanra ya
kijing penmang pisa lah ni investment syaka jela ke jung ki member of parliament ki bangin jit ngahap anda perkat bah bayano ngin pha ki bala banya site hang thia podor ba parliament ki bala banya khun ban wara aru ya ka jing mentot ki scheme ki project ki investment la ni kijing penmang pisa kenang ba kenika lat yo kami yo jam kadon na ka banta jong ki kun samla ki bi ki jong ni ki babun ki ba ha kenika juk ke jong ni ka banta ki don apa den ke jong ni leng a ba banta te ki don shibun ki kun samla ki kini ki paru ku juk ki ba yai pos ni orang pos ba kuno bagi kun ni jong ni ki yo kami yo jam nde e tang kam surkar ka ngut e ngla ba ai dan dari kini ki private player mengikut ki investment ki company apa ki wan apa ke jela ke jung kini yo kami yo jam hi kun sam lagi jung ni gi dak kisin ki bebun aga jing la jong ka sokar jela aga jing la jong ki MP ban ye keren ban ye sat ko mungkin dan cibun gi lat ke lenti ban wara ya gi hukum kini bat kui di isu ki ba kongsan ka dei bat ki national highways ka ba dei bat ki medical college ka ba dei bat ki university state university ka ba ki kam bat ki wing jun kam ki bun ki bangi ki dang ka ba kongsan ka long ba uno la ne kano ki ba ngin jit ha ne ka por bangin pha ang ki dor ba parliament ka ki kat tok ane ki mat ki mat ki ba ki hap kan site kan ko ngamut ban ong ba kin la ban le season le ya baro dan re kala de ka por ka ba kum ki pat ba ngi ha ban perkhat ha bangin jit ya kinong mat ki bala ban contribute ki badon ke jinge de ka ba jan ru bat ka sarkar pedeng bat kenta ter kita ki tigir kom perkhat ki bangi hamdon na kom ta ke jing mentoy jong upat ba jong ke jela jong da ka baklet ya ke jing snow niam da ka baklet ya ke jing snow bahaying da ka baklet ya ke jing de perlok mana gi thap la dangin personong rim ha gini ta ka mot bakan umpoi semua dangin pet ya ka ban kelum lang nang ta ban jit ya ki nong mek mat ki kita ki di mat so ba share expecting them to like improve the education here because I see the education is very poor nowadays here in Meghalaya and mostly the economy is very decreasing. The GDP of our state is decreasing day by day. We are not having good source of income for the general public. So we want that we improve here, get some more jobs and business. Ngadap da kajing sokman bangalayo ban vot tasngi ban kane kade kasien baningkong bangalayo ban vot ha ka election but nga khmi lintiru ba kino ki MP ki ba job how news nam kinyalam sha kajing bha but ha ka roi kapar jonga jilla Meghalaya ha ka baningkong ngai ngo yublei ai lat nga ni bangani nga kane ka khepmat kane ka sni hoi kunga kumwei nong song jangan aga jela nasngo kumbang dap da jingkramen bangayo kumwei benjit ya kinong mikmat bang i ke jela ke jongi ke dap da garam sudah bat kadap da jing bamsap sudah andai kumtang la yo benjit yo nong mikmat nasngo dap da jingkamen hoi habaningkong nasngo ngam sngo thu sngo thau yo eng anjit andai habau bleu lap til lat lengan kelenti ngalawat ke jingtip ya nong anjit dengan sngo dap da jingkramen bangita ko disebut kajing angut kajonga kawai kedai kaktin kathilit bala daga im kaktin kajai bener ga im kabaar kalong ya ka try melu try jaka subu lada ngi kum ki khasi ladang im don ya ga jaka hangne khasi te shano ngin phet nabang ka try jongi kedai nang ne te lada ngidon ya ka try melu jaka ni smutu bangi dang im kata ka jaka to akan dikasih ngidon akan ka politician yang makdai nagam taban siap ikan ka buat MP ke ni
Hoy ni tempau ke ni ku yu beli nama ba. Ni bangi pajak ke no senong ka dong ni. Kini protection dia mi renti ban tiap di kan MP election anu senam. Jadi ban New York bat kiwe pat ki senam kalong dia mi renti mo kita senam. Pat kani ke de kijing tham yang pajak i se ban dan kijing kelah agak susah ada. Tam ni ki red fight ni dah angnut maka susah kadar senlong ke baik ke itu ni dan ru ke yang angnut unu kandidat ubah job bukan ke tem ke bamta ni angnut ba senlong la ron urlong ya kejing angnut yang kejat penru ke susah kadari ke ba kuj Kakin kasih KRP kepada gat benreu ke ki besar ke kata kalong ke ba ngiru kami nong senong yang nut la udai uno kandidat udai ban pej jaka kia ke son jaka gat benreu kata ka ban ngimi ro kristi kalong ban penurlong ya dak yang nut ke kami mentaro tam ha api MP tenin parti rayo resident tangkat nosnen penrei kadu api MP temu ni kuah uba start uba sempang uba la bandek hakinu kunu jingelang uba pelia ke parang bukunta tinga ikini MLA kami ada ya persambat ke Asam te Asam haka met ka ya buka drong ka but ka star ko ba mo pedmu bala rim wala sa kano ba katu ka jing ayu ka Asam hak kaput umi tang sisen hado menta ibru ke ba salak ke banang nama karo hikai ki konna do dang red baun start bannya upisa ban sangi tang suspa kenya upisa kena kena ke bakat tu menang re dia hard part ngata suan thek buj bej ngatang ba kwa ngan kham kala kham ha su nadin na chakmat angumta long kata kajing kuah haba sengap kina ki bari ati kae haba kuah haba pan long ngata penyak ki kam kham kloi kin ai ban ya ki kam ban long yarap kini ki ba dan kam ki bun ki khana menta ki bala pas degree ki meyok kamre ki bun ki baya shong tui telong khanang ngi kwa ki neki sarkar ki balong yarap nakini ki na benta kini ki nong pule baladep ki meyok rete long pen yarap ki nyeki ro ban yok kam long at least ki yok ban ya yok lang ki kam barit ro Morning, madam. Duduk